number lies palak so. Lies palak so. Kohimen ko para haganega sngi nginang duai nagabenda ka ri jongi kanega dega sngi buram jongari ia ka sngi republic hakaba ka ri kalayo ia ka bor sen shar pura bat ka bor lai luit pura nginang duai nagabenda kinong sen shar jongi nagabenda prime minister nagabenda president nagabenda baro ki chief minister jongi jilla ba per ai utrai unang kerku kardo ya ga regioni bangin don ga jing suk ga jing sai ya ga jing atali bat ga jing lai duit pura ha ga jing im jongi hinduairu nagavenda iba orastar marway bari kong kalida lingdo masilla par bara lain ut kikun baginang ya ga jing khoi jing kia duairu nagavenda I mary isubia suting ibadon hapadeng kijing shitam bau trayu na kerku kerdo ya I ha kerteng upa baru kon baru men siem bakoit Amen. ka jinga e jango trai jangi u Jesus Christ bat ka jingi jango ble lem bat ka jinga sulak jango men siem bakoit kindon rengkat bat pi baro Rengkat bertiru. ko himen ko para nginang yosno na ka jimpule bautrai udang kentu yangi kamta me na ka jimpule ba ab mendagas ni na ka shiti shagalesia utrai udang pasiao hangi bangi deben ino ya baro ka jingim jangado bangi deben kentai ka jingim do jangado bad baro ke babut daga to ka jingkwa jongi bangi deben long ki kun ke balai lui bad ke ba im ha umensiam Tonginan ai ti hau trai ya baro ke jinglong jangado ya ke jim betar ke jim bishni ya ke jing tarais niu ya ke jinglong ba pelong yang iban jingai na trai ya ke pop ya ki pop ki bangile da ke tin ke telej da ke jingle jing kam jongi da ka kor bas niu jongi ai trai yu nam pen kuit pura yangi bangil long ki kun ki balai luit ha ka mensia Ni pan map na me pan menang pen side kud yangi dagas nam bakar dor ke jame nga plam Hau ble berdor baro. Pada pi ko men ko para.
Manale pop shibun dagi jing perkat, dagi tin, dagi kam, dagi jingle klet, daga jingle palat janga, daga jingle palat janga, daga jingle palat bakal janga. Namar kata nakarpat ke kamaria bakui, kabayai sa katay suti, yakianya bat kiri kui, bari api ko himen ko para, menduai nakabenda janga, how try ublay jami. Ublay badon gor bar unis ne yangi, barandala map iki pop jangi, unyalam yangi shaga jangi mbam jeka. Amen. Kabaiti yaka regioni penginang ai burom yau trai naga benda baro kan jingi barga jinglai luit kabangiyo mad ha kanekari agari India. Ngiduai nagabenda ka regiongi nagabenda ki nong sen shar jongi baro ai bangin don ka jingsu ka jingyatali kam ta me ka jinglai luit niam ngiduai do nagabenda I fatali jo ibensa lake Tresha Maurangeneng parish nadu minda kasuni bautrai na karku kardo yai nagabenda bara ka jing Tresh tamja Kopa ubahabening ngis ngongu yemi nagabenda kari India. Toyalam yangi shaka jingya I bashisha hapadeng barro ki rayot jangari. Aiba ki Kristan
but baru ki berukin perto bot ya wukris kramba ka jingatale ka wai but ka jingsuk kan dup senshar ha ka ri jangi ipan ya kane da utrai jangi u Jesu Kristo kon jame ubayim baru ba senshar rengkat ban me baru men siang bakui uwai ublay junom la junom Amen. Kajing pule na kachiti baningkong u Paulus siya Timotheus kalanong kabaar tukot baningkong hadugo prang ningkong ngakentu ban penlong kijing kerpan kijing duwai kijing Yerusalem bat kijing aingu na kabenta ki breu baro kamtam na kabenta kisim bat kito kibadon kabor khnang bangin dubla ban im jai klem jingwen Haga jing rublay bajanai bat kaburam ka jing duwai kabakum kane kalong kababha bat ublay unong pen em jongi upen snubha yaka namar ukwa ba kibreu baro ken laj em bat ken yotep dia ka jing shisha ublay ulalong uwe tang uwe ro uksiang hapdeng ublay bat kibreu ukris jisu ulong ubreu Ula IT yala de kum kajing siu kuna na kabenta baro ya kane kajing shisha lasaki ha kajing yadei lapen long yanga unong penpena yaka bat u apostol tonget hanga ngam lam ler henry ngalakren ya kajing shisha unong hikai ya ki gentil ha kajing nget basisha ngadakwa bagi rang ba kin duai haman la kajaka da kajingra sajrong ya kiti bakhoj klem jing thobria bat kajing yanya kaktin jong utrai Ngongo yang play. Nakasam baningkong kanambang rus pa niyo po Kasam baningkong kanambang rus pa niyo po Kesimpulin ay Paulus sa Galatia
kal nong kebasan kat khot khat lai ter hadu khat nhiều cô para ba ngai chunga tu kan mau bala khot ya phi ban im ha ka ching lai lut om ha ka ta ka ching lai lut ka ba ai mon ya ka do da ka ching ya it to ya shakri mar ka liang ya ka an baro ka wai la pendap ha ka ne ka wai ka ching om men it ya lao para marjan kum ya la dehi ada pia shrut bat pia taj bara breu hey ho ha ka bakut phen ya bam du mar ka liang ka ba nga ong ka long ba phi dei ban im kat kum men sim pat phim dei ban pen hun kat ba kwa ka do ka kwa brai persha men sim pat men sim pat upersha ya ka do kine ar ki maria pen etriang na kene ka daw phim le ya kata ka ba ka mon ka thmi kten jong blai Nhi ngô mu yong lei. Ngalong galenti ke jing shisha bat ke jing im om don bon poi shop pa lai tang dara. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Utrai undon reng ka bat pim. Rengka bat biru. Ka jing puli na ka gospel bakuit kat kum uya anis. Ka kabrom hami kutrai. Ha ke ju ke balange hawu u Jesu la om lada pi kongu ya ka jingi kai jonga pilong da shisha ki sinran jonga. Pensotit ya ka jing shisha bat ka jing shisha kan sepelong ya pi ki balai lui. Ngilong ki kuon ki ksiu u Abraham kila jubab. Bat ngem paju long ki mrau jongno. Memud ayu te da ka ba ong pen salong ki balai lui. U Jesu la jubab. Shisha nga ong hapi. Man la ubriu u balepop. Ulong umrau jong gapop. Umrau sadu haying Henry ukunde usa shi junam. Lada ukun upelait yepi te pen salong ki balai luit da shisha. Ngatip pilong ki kun kiksiu u Abraham. Pinban petap ban peniap ienga. Namarba pintre ban pediang ia ka jingi kai jonga. Nga kren syapang kata kaba upa jonga ula penpau hanga. Pipat pile yakata kaba upa jompi ula yatu hapi. Kila ong biang hau upa jongi ulong u Abraham u Jesu ula jubab ien lada pilong shisha ki kun u Abraham tole ya ki kam u Abraham. Henry menda pi yawan ben peniap ianga ubriu ubalakaran hapi ya ka jing shisha. Ya ka ba ngala yasngo na uble u Abraham shimle ya kane. Pile ya ka ba upa jompi hi ule. Ngimde kikun pongka kila jubab. Ngidon uwe upa ubalong uble hi. U Jesu la pai ketin yaki. Banda uble ulong da shisha upa jompi. Pinjin da it ianga. Namar ngawan na uble hoi ngawan na u. Ngam shim wanda lade Henry mau ula pa ianga.
ka gospel jong utrai ka jing ro eme Chris ko himen ko para bait ha utrai Jesus Christ minda kasni kari karake ya kasni buram janga ya kasni buram republic ha ka bakalayo ya ka jinglai luit pura bat ka bor sen shar pura bat ba ro ka ain ka rol ka ba yarap ya ka ri ban ya shapra tunginang duwai kerpang naga benda ka ri jongi pat nilayos no naga jimpule baningkong ha ka ba o Paulus bakuit wala kendu ya u Timothy ba u deben duai naga benda baro ka jingdon kam kumjuru ya baro ki paid hapo ka ri ki don ya ka ne ka jingket kli ban kershan ya ki nongyalam ya ki nong sensha but ni kumgi kon janga ri India ni don kam ban duai naga benda o prime minister president but baro ki chief minister jangi jilla baper kenapa ngin sa yomad ya ka jingsu ka jingatali but ngide ban kershani ki ngide da ka jingdu wai jongi ngide ban pensle ya baro ki nongsen shar jongi da umensiam bakoi kenapa baro ka jingrai jongi baro ka jingsen shar jongi kan wan na umensiam bakoi bonsin habang yoi ya ka jingdona jongi nongsen shar ni kinyu kenre kaya ka kameram jongi ngingi deben duai kenapa ngin yo jingsuk haka rejongi ngin dup yo jingsuk haka jaka bangisa ngin sas ngau light luid namar de maki kibate kiba tau ya ka ain de maki kiba pentre kam ya ka ain de maki kiba wandra ya ka jingsuk naga benda jongi tengi deben kershan kenapa kindup long kiba dap da ka jingstat kumu Solomon barabor ba ngilda bandon ka jinglai ludia ka niam ngila bandon ka jinglai ludia ka jingmane ubale but nagabinda ka ne baro ngidon kam ya ki nong sensha ba yar ka jimur jimbarkat ngindup laban sahaka kindawla jong ngindup laban pentrekam yaka kaspaka pewajangi don buon ke benda haba u Paulus bakwedu kot u weri ki paid ba bantuwai naga benda kinongyala bon sin day namar ki duna ba ki buryo ki baduwai ya side naga benda kinongyala am jangi bon sin ki buryo ki shem jinge tongin long ki kun ki bakaloi bantuwai naga benda ka rijongi but ha ki jimpule baar but gospel ni usno ka jingkot kalong banlong ki balai lui ka jinglai lui ha ka mensiam jinglai lui ha ka medjongi kawan habangi don ka jinglai lui ha ka mensiam jongi habangi long ki balai lui na ka kinja do ngin salong ro ki balai lui ha ka kinja mensiam ngila bandua yaro ya ubale daka dodud ka basnur daka dodud ka balai luit bon sin habang ngidon bon ke jingte hapo jongi ngimla banlong ke balai luit ngidon ke jingking ngidon ke jinglarai ngidon ke jimbishni ngidon ke jingtarais niu ngidon bon jat ke jinglong khabathe mrau yani nadu ki kinna kalong shadu ki ramba ngidon kane ka jinglong khabathe mrau yani but ni habalong ki balai luit na baro jait ki jinglong mrau ha ka jingin de na mar ka ne ka bor jong ka jongu bammen ka nis no bon sin bam don jinglai luit ha ka kren ka khana jongi ha ka rukam bangi pinya de bat ki buriu don bon ki benda ka bangis no wit but ni don kam ban duai nagabenda ka jinglai luit pura ha ka jingim ka jongi but ha ka gospel menda gas ni yus no u jisu hi on pensa tip ya ka jing shisha but ka jing shisha kan pelong yapi ke balai luit
Habau Jesu kren syapang kaneka jing shisha but ka jing light lui ngide ben snawu tu shi sendon kadon ka ere ka e kabate mrau yengi ha ka jingem jongi ngi shait ong ki don bon ki jingkum ha ka jingem jongi kabakum yengi ha ka jingem jongi don bon ki jing shate ha ka jingem jongi balu Jesu kren ba ladangi ediawu ladangi pidiangiawu ladangi shashkoriawu ngin salong ke balai lui nakaye nilaban snavutu u Jesu haba ukren shapanga jinglai lui naka ain jinglai lui naka ain shaka gospel haka kubor jonga gospel habangi koloi ben pediang ke kubor jonga gospel ngin salong ke balai lui naka bor jonga ain kabate mrau yengi haba ngistang ben pediang ya ka hok nau Jesu ngin salong ke balai lui naka pop ngin lai lui ban ngin salong ki kun ke badon ga hok ha ka jingem jongi ke ba im naga benda ka hok ngire ban lai lui na baro ka jinglong do ka tem rau yengi bon sin Henry habang istang banyai ha women siam bakuit kumbau Jesu la terua hang ya women siam bakuit ngin salong ke balai lui na ka kinja do ni don kamru ban lai lui na ka bor jonga jingia ban pelai lui yengi na ka bor jonga jingia u Jesu la yap badula mipa ka jingia na ka jingia ngilai lui lemba ka jimi pa jongo Chris kane kalonga sau benda jonga jinglai lui kabau Jesu kren hangi naka ain naka pop naka jinglong do bad naka jingia u Jesu un perlai lui yang yendang ngilai lui naka ne ka sau benda jonga jingim jongi ngin solong ki kun ke balai lui pura haka jingim bonsin ngedon ke jingtona ha kane kawe ka benda jong kane ka jingte jingkom kabang yohi lese don ke ba im ha ka jingting ya ka jingyap namar kimpat itu ya Jesu kimpat tip bau Jesu ulong ka jing shisha don ke beryu ke bang ngop shing ngop ha ka pop klandas ngabutu ya ka hok kawan nau Jesu don bon ke beryu ke ba im ha ka jingting ya ka ain lese ya ka ain jonga ri ne ain jonga balang bat ka ain ka ba utrai ublewai namar kimpat don kata ka kubor jonga gospel ha ka jingim ka jonki bon sin ki kon jong kene ka parte kingop chingop ha ka bor jonga kinja do ya ki pop ka ba wanna ka kinja do namar kimpat ngavutu lada ke tor shajan bado Jesu kin sayop pidiang ya ka bor jong mensiam bakuit bandup long ke balai luid hakane ka sngi ko himmen ko para ni deben sngoto ya kane ka jimmot ha ka jingem jong nim de balong ki buryu ke ba imbej nim de balong ki buryu ke ba im ha ka jingte mrao nim de ban snow bangi long ke balai lui namar ngila ban le kadba mon haka meg jongi haka kinja do jongi ki baro ki bri ki bale mon haka do jongi kimde ki bri ki balai lui henry ki balai lui shisha ki bale ya ka mon jongu bale haka jingim jongi tongin karpa dia Jesu bau nang yarap yangi balong ki kun ki balai lui shisha balong ki kun ki ba yi shisha ya utrai balong ki kon ke ba ya ka bor jongo balai ha ka jingim jongi knamba ngindup lai luid na ka jimbeshni na ka jimbeta na ka jingti na ka jing sarang na baro jait ki jinglong kabatem rao yengi ha ka jingim nginang duai ha ka ne ka eucharist bakoi na ka benda ka ne ka jingai but nginang duai ro na ka benda ka region
Kenapa utrai un pelai lut ya ke ri jongi ya ke dang sen sharp jongi ya ba ke jing don jingem jong ke ri jongi na kano ke jing beta na kano ke jing bishni na kano ka jing long ka ba persha iya ka jingir ke jong ble katrai jisu ni IT hame ya ba ke jingang no jongi menda menang kerku kardo yangi menang pelong yangi ke balai lut na ba ke jing te jingkum ha ke jingim ka jongi bangin long kikon ke balai lui da ka bayi ye me ha ka jingim cha en ya ro utrai Jesus Christ Shalom God, shalom, amen. bangin yen bangin pla ye ka jinge ka jong ngang nge o play pa ba dan hor ba ro Nong thao ko bening bring ba kung do daw. Para Jesus Christ kun ba ma wen chu utrai chu yaw bela kun amen siam ba koi yaw bela kana ka maria te sati Mara shana vein po Pontius Pilatus la ya platetio la ya shaki beya taga sni ka balai da mi pan ki beya la kiyo shabeni bisham shakamono play pa dan borba nang da man sa shari ki beyin beya nami ho men siam ba koi taga balan catholic ba koi taga jinya tlo ki ri koi taga jima ki ko taga jimi pat ka do taga jingim ram chikut amen Shipor ngin sange Banaiti ya baro ka jingang no jangi nado pabakoi hado ki bange hado ki bribara ay try unam pensle ya ka balang jangi unam pensle ya ka parte unam pensle ya ka region unam pensle da ka jingstat da ka bor ya ki dang sen shar jangi ay bakan don ka jingi ka jingatali hamalla ke benda janga jingim jangi ni panya kene baro dau kris utrai jangi Amen. Kanabar lai spa an rumpundai. Lai spa riu poknai. To duai ko kemen ko para baga jingkinia jonga ba jampi kalong ka ba priang kun ha ublay upa ba don bor ba ro To try player chikiana ti jongki. Na mata chiro urong kerteng jongu. Kacunang to ingi be abarang ko jongu baro kowe. kopa to priang hun ya ke jingai jongi kibangi terwa daga jingi ai ba ke jingi kan pen kuit pen kan tang yangi but ban penya jan yangi shame ngi pan yakane da utrai jongi o Jesus Christ Amen.
Utrai undon rain card but pim. Ring ka bat hiu. Tho ken tiu ya la ki don nốt. We can do ki shao Còn try. ngày nay ngủ yao trai o blay jangim. Ka shong hok bat ka day. Dashisha kalom ka ba shong hok bat ka badai ka deiti jangi bat ka jim penim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka. Banai ngủ ya me ko kinran. Uppa ba kuit ko blay ba don bor bat bam jikut. Lemba utrai jangi u Jesus Christ. Namar ha ka jim pla ba pla jangi rikuit jame. Me pensei so ya ka balang jame. Da ka jing krain ba yai temai. But me torwa hangi. Ya ki dak batikana. Jang ka jingi jame. But kanang ba ki jimaya ba penim jame kin urla. Ka nuksa ba kraw jangi ki ay jing slur yangi. But ki jing duay ba shirhem jangi ki ay shan bor yangi. But kum da kin rat. Rengad bat ki angel bat ki rikuit. Niru ni ay ngu aydem yame. But da ka jingomen. Ni pen banam. Ubakut, try play keeper. Try play keeper. Try play keeper. Đập cầm lên đập sao ca. Cần đâu đã ca bu rong. Đã ca bu rong trong miền. Ngoài Hosanna, you play shot wrong. Why Hosanna, you play Glencoe. Why Hosanna, you play Juno. Why Hosanna, you play shot wrong. Why Hosanna, you play Glencoe. Why Hosanna, you play Juno. And you bawan haka kerteng utran. Ka kerteng utran. Ka kerteng utran. Đâu cầm đánh đàn xa ca. Kênh đâu đã ca bu rong. Đã ca bu rong trong miền. Why Hosanna, you play shot wrong. Why Hosanna, you play Glencoe. Why Hosanna, you play Juno. Why Hosanna, you play shot wrong. Why Hosanna, you play Glencoe. Why Hosanna, you play Juno. Ko himen ko para. Hakane ka por ka bakan tam tam. Tongin trang ya with Jesus. Trang ya men siam bakui. Trang ya blay upa. Haka jingim jali. Bangin dup long ki kun ki balai lui. Bangin dup long ki kun ki badap ta ka jingamen. Bangin long ki kun ki badap ta ka jingoi jingya. Ka bor ba pala jamu. Dashisha. Melong ba kui ka trai. Ka te mei jang ka jing kui barom. Namar ka tangi kar padya me. To pen kui pen kentang. Ya kini ki jing tarwa jangi. Da ka ba pa ya umen siyam jame. Kum ga je halo janki. Ba kindup ke lalong iyangi. Ka met bat ka snam. Jango trai jangi. O Jesus Christ. Haka por baladino yavu. Badala ka mons ngobha. Ula pediang ya ka jingsha shitam. Ula shim ya upu. Bada ka baingu yame. Ula kedia yavu. Badla ay halage senran uom. Tushim bato bam na kane pi bara. Namar kane kalong ka medjanga. Ya ka ba enaiti. Na ka benda jompi. Haka juu ka rukamendala la yabam. Ula shim ya ka kuri. Bada ka baingo biang yame. Ula ya ka hala ke senran uom.
Toshim batodi na kane pi barra. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutang bati mai bad bam jik. Ya ka ben pen mi naga benda jampi. Bar naga benda ki babun. Ya ka ben map ya ki pop. Tole ya kane ban kan mau ya ngam. Kos nam bakardor jango Chris. To pen koi yangi. To pen koi pen kia yangi. To yada yangi na ubamen. Kajing maya jong kajing e. Katasin bangi bang yuni upu bangi di nakani kakuri ngipen na kajin yap chong mi kutra takadu menwa. Namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia but ka jimmi pa jumu ngi tarwa hame ko tra yo po jang ka jingim but ya ka kuri jang ka jim penim ngi dai ngwai dem namar mela nyu yangi ki ba bit ben ya hakama jamme but ben shakriya me da ka bas neverit ngi kar pa me bangi ke ba yo benda hakame but ka snam ukaris ngin long ke bala penyat le ka we da umen siam bakoi Takan mau ko traya kabalang jamme, kabala priyang hasotala ka porte. But the penjana ya kaha ka jingir, renga badu Francis upaba koi jangi, Father Ansem administrator janga diocese, but baru ki lindo but ki rinium. Takan mau lemro, ya ki himmen ki para, shinrang but kinde, ki bela yoti yada ka bakarmen ya ka jimmi pad. But ya baru ki bela kalat no haga jingis ne jamme, top diang ya ki, shaga jing shai ka kama jamme. To isa ne yangi barro ngi karpa me kanang barang khat ba kamari ate isoti bakoi ka kame janga bale vijasa bakodo korim janga ki apostol bakoi o Francis disease bakoi but baru ki rikuit ki bela pens ngba ye me pateng la pateng ngindop lang ki ba bit ben ya ben dale ma ka jingim bam jik par bangini ra but pendan buram ye me da u kon jamme o Jesus Christ Dawu lembadu badhawu Kalong hame uble upa badan bo Hake jingelong kawe jungumen simbakun Baro kaburambat ka jingyaro Junom la junom Naga benda ka regioni, bau trai unangi dia ka regioni, un pensle ka regioni, un pensle ka nang sin shar jangi baro da ka bor jang ben siam bakui. Kopa jangi, ba bening ka long ka koi ka tenju, ka man ka imam jangi, ka long ka mon jangi, ha ka nel ka ba bening, ka yang ni ka jimbam jangi, ka ba la ka si, ba ta ma bening ka kan jangi, kumbangi ro ni ma ni ka beres ni ni. Walau dalam yang Yesus ada jempan syai, mereka terpelait ini nak bersenir. Terpelait yang ingin kerpat kau try nak jeng senir baru. Haga jeng bon jamme, tai jeng sub jeng sign haga senir jangi. Kenang pada ka jeng Arab ka jeng senir jamme, ngilai baru bon nak pop, bangini o jeng ada nak jeng jenjar baru. Kat bangirang up kemelan dia ka jeng germen bakoi, bat ka jeng wan pa jeng nong penim jangi. O Jesus Christ. Nama kacome kalong kahima, kacome kabor bakaburom, junam la junam. Kotrai Jesus Christ, meu bala ong haki apostol jamme, ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pedi ki pop jangi. Ai hakaya ka jingsuk, bat ka jingat le kawe katkum ga mon jamme. Mame uba im, bado basensha, junom la junom. Amen. Ka jingsuk kotrai kandon barabo rengka bat pim. Rengka bat pim. Dapta ka jingi do trai tong ini aingu markalian.
Hakumi ukun lambara jango pale. Hakumi ubakit na kapop janga parte. Jango kun lambarot. Kokerano Jona Shome Promo Jona Reji Orang Kekli Infosisi Jona Kasakian Kamet berkesenam jango Chris kan riang asya ke jingim pam juga. Mishanya hame ko Jisu. Mishanya hame ko mensiem bakoi. Kublai shubun aba kopa. Nagavenda ka jingesh bun jame. Haka ba mera pen khadang yani dau pu na bane. Daka met padas nam jago ko jame. Niaiti hame ko Jisu. Kam karpa. Ya kanega sni. Haka ba ka ri jangi karake ya kar sni ripa padi. Karko kardo. Ya bar ka jingdan kam jaga ri jangi. Karko kardo iki nang samsar jangi. Karko kardo. Ya ki nang yelam baro. Jange jilla ba per ba per. Karko kardo. Ya baro ki brio jange nega ri. Upai jange nega ri. Ay banginan im zain. Ay bangin don ka jing so. Ay bangin don ka jing atali. Ay bangin don ka jing nai loy ya kanyam. Ay bangin don barabor ka jingis don jame ko trai. Akach bangi sa. Kach bangi e. Kardo. Ya bar ka jing don nam jami. Ya da sumari ni naga jingma naga jing ser naga tma. Ay bangin don barabor ya ka jingis shipara.
Jingi hapadeng himen ke para. Kotrai Jesu. Menampen koi penkiaro ngaju kapor. Ya baro ke bapang ke bashitam ke bashimenda ya kene kamas bakoi. Ya ki bayir batoin jangi ke bati apang ha hospital. Menang kerkoi. Menampen slay ya ki. Menampen koi penkia ya ki bay bay bay. Kerko ya baro ke kina school ke badan hapadeng ke exam baper. Bagai jimben kare jangi. Kerko ya baro ki ikon jam kene ke rijangi. Ya ki nangret, ya ki nang trai sarkar, ya ki nang ikai, ya ki lingdo soble, ya ki bishop, ya ki riniam, ya ki ban, ya ki niam, kergo kotrai, pensle kotrai, penkoi penkia yang ida gabor jome, hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. I bor kotrai, Jesus ya kari jami. I bor iginang secha jagi. I bor iginang yalam jagi. I bor ya bor kabinda jaga jingim jagi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Penkoi kotrai ke bapani bachutam na pedeng jagi. Kotrai Jesu pensla ya bor ke bori ke bapendur. Kilong ginang pendur ya sukka sign jaga re jagi. Hallelujah, pensla kotrai pensla ka re jagi. Pensla ka re jagi. Pensla ke jila jagi. Pensla ke jait bendri barok away. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus, karko ya gari jani katrai, karko ya gari jani katrai, hallelujah, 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 hallelujah. Tongin niya duwai. Kopa jungi ubahabening. Merai yaka jingim batimai. Daka jingay bada upu ka Eucharist. Ay bakane ka jingkamen kanyay sendran ini. Barro shilinder ka jingim jungi. Ipan yakane da Eucharist utrai jingim. Amen. Utrai undon rengkat batpim. Blay badan bor baro in karkuyapi. Uppa barukun badomen siyam bakoit. Amen. Ya lesuk ban penbana ya kekubar babajang utrai da ka jingim ka jampi. Ngisongo yawe. Kokpa jungi uba beneng kalong bukoi keteng jumi karwan ke ma jumi kalong kaman jumi ha kendo kumba beneng to ai imta jumam jungi bala kasmi batama pi kan jungi kumba ni ma ni wala mengi shaji bin shoy nre tulani na basni amen. Kublei kumaria kabla darshina e farai bapala kuye pan mengi para kuye so ko jongpa jisu Kumaria kuy kimi jomplay duan da chini nampo mentawa po chini amen. Kaburom hau pablo kun mansim kuy kumbalo na beningkom jumenta barbo chinam na chinam amen. Kanamar saus pak kandai. Ini roh ya Yesus Kristus. Amen.